Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Hadien ka jingkhlad noh ba kynsan jong MDC ka Shella, u Bah Tinwell Dkhar, ha ka 26 tarik u bnai Jylliew 2024, ki MDC hapoh ka jingïalam u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki la leit ban sngewlem bad ban ai ruh ïa ka khubor sngewlem sha i kurim bad ki khun ki kti. Bah Tinwell Dkhar u dei na ka shnong Mawlong kaba hap hapoh ka Sohra Civil Subdivision jong ka East Khasi Hills District bad u la jop nyngkong eh ïa ka MDC ka dei ha u snem 2004, khlem pat shah rem tad haduh kine ki sngi ba un da khlad noh. Kum ban shu kdew ba u Bah Tinwell u la bat lut ïa baroh ki post hapoh District Council, kata kum u Executive Member, Deputy Chairman, Chairman, Deputy CEM bad kumjuh ruh kum u CEM ka KHADC. Nalor u Bah Pynïaid la synran lang ruh da u Bah Lamphrang Blah, uba dei u Chairman ka KHADC, ki Executive Member bad kumjuh ruh ki officer lem bad u Bah Jansing Tynsong, u MDC barim ka Langkyrdem. Kum shi bynta ban burom ïa ka sngi ban pyndep ïa ka met basah jong Bah Tinwell Dkhar, ka office jong ka KHADC ka la rai ban ai shuti noh shiteng sngi ïa ki nongtrei, khnang ban ai lad ïa ki nongtrei ba kwah ban leh burom khatduh ïa ka met basah Bah Tinwell Dkhar. Te Bah Tin i dei i MDC jong Shella, i jop ka 2004. Te kum u member jong council i long u briew u shemphang, u briew u ju trei lang barabor na ki por sha por. Te i la long ruh kum u EM, i la bat kum u chairman, i la bat kum u CEM ruh, i la bat kum u leader jong ka liang ïatai ruh. Te dang mynta ka session ba dep dang wan session. Bad ngi poi pyrkhat namar ka jingshitom jong i, i ju ong i ba im da khlaiñ, te ngi poi pyrkhat ba haduh im ba da khlad noh. Te kum u briew i long ïa noh sniang shibun ba i council ba sa ba long ka jingduh ym tang ïa ka constituency, dei ïa ka council bad khamtam ïa ka briew ba kawei. Te mynta ruh i wan hangne kum ka jingsngewlem noh ïa ka jingkhlad jong i. Te ngi wan ruh ryngkat ki paralok MDC ban ai jingsngewlem, khubor sngewlem bad ka jingpynthikna ïa i kurim bad ki khun ki kti jong i. Te kumta hi ban ngi sngew ka long ka bad i dang donkam ban ai ka jingshakri ïa ka constituency bad council, te hynrei ka jingbuh jingpynpaw Blei pat la long i ba i khlad na ka pyrthei, te hynrei ka dei ka mon ka jong Blei mo, ngim lah. Te dang i jingpynshoi jong u kum u member i long, i tu ba i long ba pynjynjar lang ba don shibun ki jingïaid mynta ka council khamtam ba ki nongshong shnong jong ka ba hap jong ka council ba kum chairman i biang i ba kum chairman biang i house ba i long kajuh ïa baroh khoit mar kum u lamphang jong ka ïing. Te im ñiew shiliang ïa no ïa kajuh ka treatment mo. La dei mynta ki no ki kam ba dei hapoh ka house. Te dei ba ai lad ba ai mynsiem ïa ki para member bun ki liang. Te kum u CEM ruh i long u briew ba dei por jong i ba na liang ki i la leh ki khamtam ïa ki bun ki bill ki aiñ ba snan ba ka council. Bad kiba bun kumba i ka jingïarap nangta ki wan hapoh ka council ba central ba na state ruh ki wan ba hapoh jong i. Te kita ki long kiba kum u CEM kum chairman ne chairman te. Ngi don hangne ban wan ban sngewlem ïa ka ïing ka sem jong ngi. Bad nga phah ïa ka jingsngewlem sha i lok sha ki khun baroh laiphew bad sha ka ïing ka sem bad khamtam ruh sha ka constituency paidbah jong ka Shella constituency baroh kawei. Ai ka jingsngewlem ïa ka jingkhlad ka jong i uwei na ki paralok MDC ka jong ngi baroh kawei. Ha kaba ïadei bad Ka jingkylli ka jong phi, ïohi kumno ïa ka jingshakri ka jong i kum CEM. Ha ka jingïohi bad ka jingshem ka jong nga, ngam pat ïoh ban da ïatrei bun snem bad i. Dei tang kane ka term kaba mynta 5 snem. Ha ka jingshem bad ka jinglap ka jong nga, dei u briew ba jai jai palat. Dei u briew bym da bun ktien. Bad u dei u briew ha ka jinglong kum u CEM nga tharai. Ki don ki kam kiba ngi tyngkhuh. Te ka por nga nga don ha ka liang pyrshah. Ma i long kum CEM. Ka don ka por ba i tyngkhuh ki kam. Dei kaba sngewtynnat, nga tharai phi kynmaw, ngan ym kynmaw detail. Dei phi kynmaw, ka don kawei ka sien ba nga ïeng ban kren. Lehse ha ka jinglong briew ngi shah bakla ban kren mo, kwah ong sngewthuh. Te hynrei nga kynmaw ba hadien ba nga la kren ban kdew ban pyni kata, i ïeng na ba shong ban withdraw ïa kata. I ong nga ïeng hangne, Chairman, nga ïeng ban withdraw noh ïa ka jingbakla jong nga ban kren. Hangne phi ïohi ba ki briew kiba sngewthuh ïa ka jingbakla, ka mut ki dei ki briew kiba bha. Bad nga lah ban ong ba ngi donkam ki nongïalam kum une u rangbah ba ngi sngewthuh ïa ka jingbakla. Te na ka liang ka jong nga nga ïohi ba ka jinglong CEM jong i khyndiat por, i la pyrshang ban shakri ha ka bor kaba i don, ka bor kaba i lah. Bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba im ju don ka jingshah ïap. Ngi don ka liang pyrshah, kaei kaei kaba i lah ban ïarap don ïa ngi kiba don ka liang pyrshah ruh i ïarap. Bad kane ka dei ka nuksa hi ruh na ka bynta kiwei ba haba ngi shakri ka mut ym dei tang na ka bynta ki para ba don ka ruling, ban peit lem ruh ïa kiba don opposition. Kata ka dei ka nuksa kaba ngi ïohi ïa ka jinglong CEM. Kan don beit ka jingduhnong. Haba ki senior member jong ka council jong ngi ki la nang leit noh, ka don ka jingduhnong. Namar ba ka experience ka don ha ki. Ka experience ka don. Da ki bun phew snem i la long kum u MDC. I don ka experience. I tip. Lehse nga lah ban ong ma ngi kiba dang long shitem, ngim lah ban kynmaw lut kiei kiei baroh. Ma i bun snem. Ka mut kiba bun ngin ïakren ïa ka Sixth Schedule, ngin ïakren ïa ki AD rules, kiba bun ki bynta kiba i la by heart. Ka mut kan don ka jingduhnong kan haba ki riewrim kim don shuh, ki la nang leit noh. Namar ba ngi don ha District Council ban shna, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti ka dustur. Te ngi donkam ki briew kiba experience. Bad nga ïohi ba ka jingkhlad noh ka jong i ka long shisha ka jingduh bakhraw ïa ka council. Na ka liang jong ngi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw hadien ba ngi ïoh jingtip ba na iwei na pdeng ki members jong ngi, i Bah Tynwald Dkhar, i la khlad noh hynnin ka sngi. Bad ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ngi kum ka Executive Committee ryngkat ruh kum ka Council baroh kawei, ngi ïoh ïa ka lad ban wan ban ai khublei khatduh ïa i mynta ka sngi. Bad kum ka Executive Committee, kum Council baroh kawei, ngi la pynbeit ban don ruh ka jingleh burom khatduh ïa ka met kaba sah jong ngi lashai ka sngi ha ka jingïaseng Leit On Tep ha ka por 1 baje. Te ha kaba ïadei bad ka jingkhlad noh jong i Bah Tynwald Dkhar, iba long ruh i sitting MDC jong kane ka Shella constituency, ngi sngewduh shisha kum ka council. Namar u long briew uba bha, long briew uba don nongrim haba ïatrei, khamtam haba ïadei bad kane ka saiñ hima sima bad ruh haba ïadei bad ka kam jong ka council. Te i Bah Tynwald i la shah jied kum MDC naduh snem 2004, 2009, 2014 bad mynta bad ha une u 2019. Te la long saw term. Bad ha kine ki saw tylli ki term ba la shah jied kum MDC, i la bat ïa ki kam kiba pher bapher ha ka council. I la bat ruh kum u chairman jong ka district council ha u snem 2017. Te nangta kum u CEM ruh jong ka council ha u snem 2019 ter ter. Te bad kum u chairman jong ka advisory committee, kiba bun bha ki committee la bat ban pyntyllun shakhmat kiba bun ki kam jong ka council. Te ïa ngi hi ka long ka jingduh kaba khraw, namar i long nong ai jingmut kum u riew rangbah ba ju ai jingmut na bynta ban wanrah ka jingbit jingbiang, ka jingbha jingmiat na bynta council bad na ka bynta ka ri hi kawei. Lyngba ka jingïasaid jingïatai ka jong i ha ïing dorbar District Council bad kumjuh ka jingai jingmut jong i lyngba kine ki committee bapher bapher. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ba ka dei ka jingduh kaba khraw ba i Bah Tien i la khlad noh. Bad kaba ar pat na ka liang jong ngi, kum ka jingleh burom na ka liang council, sngew burom ïa i kum u riew rangbah ba la noh synñiang shibun ïa ka jingmyntoi jong ka constituency Shella lane ka Ri Khasi baroh kawei. Ngi la pynbna ba kan don ka ba ngin ai ka shuti shiteng sngi lashai ka sngi on tep bad khnang ba kiba bun ruh kin ïoh ban wan shim bynta ha kane ka program jingïaseng leit on tep lashai ka sngi. Te bad ngi ai ka jingkhubor sngewlem ïa i kurim jong i, ïa ki khun bad ïa ki bahaïing hasem, khamtam ïa ki paidbah jong ka Shella constituency kiba la duh noh ïa une u nongïalam jong ki. Bad ngi kyrmen skhem ba na ka liang jong ngi ruh ngin ym ïeh hi ïa kane constituency shipor wat la im don i Bah Tien. Hynrei na ka liang jong ngi, ngin ai ka jingïatreilang lehse bad ki shnong bad ki elaka bapher bapher ba don ha kane ka Shella constituency. Te kine dei kiei kiei kiba na ka liang jong ngi, kum ka executive committee, kum ka council baroh kawei, ngi don ban pynpaw haba ïadei bad kane ka jingjia. Ngi kynmaw ruh ha u snem 2019, hadien ba na ka liang jong ka party NPP bad ka UDP ki jop kham bun ki MDC. Na ka liang jong ngi ngi la rai da kawei ka jingmut ba ngin jied ïa i Bah Tynwald Dkhar kum u CEM ha kato ka por. Bad ha ka por ba i bat kum CEM, i long sha u briew ba jai, ba jemnud bad ba sngewthuh bad ba sngap ïa ka jingïa jingmut, ka jingïakren, bad ba kloi ban pdiang kino kino ka jingai jingmut jong ngi kum ki para dkhot. Te bad i ruh ba u dei u briew ba don nongrim, Bah Tyn, phi ong naduh ha ka saiñ hima sima hapoh ka constituency lane naduh ka saiñ hima sima hapoh ka council, i long sha u riew rangbah, uba kat u riew rangbah kaba ngi kum baroh kum ki members ngi lah ban ïohi ha i. Phi, kumba long mynta ngi don kumba lai ngut ki members kiba long senior hapoh ka council. Iwei i dei Bah Tyn, iba la long MDC saw term, i Bah Latiplang MDC saw term, bad i Bah Lamphrang Blah MDC saw term. Te ka jingduh, bad i Bah Bynduh. Bad ka jingduh ïa i Bah Tyn, uwei na pdeng kine ki rangbah ba la kham rangbah bha ka saiñ hima sima. Ka long kaei kaei ka jingduh nong. Namar ba bun bha kiei kiei kiba ngi ïoh ban ïa pyntyllun ïa ki kam shakhmat haba ïadei ka jingbit jingbiang jong council, la ïoh ban ai jingmut na ka liang ka jong i. Te kane ka jingkhlad noh ka dei kaei kaei sha ka jingduh kaba khraw ïa council. Nyngkong eh na ka liang ka jong nga hi bad kumjuh ruh kum u nongïalam jong ki MDC hapoh District Council, bad kumjuh kum nongïalam jong ka party, ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw ha ka jingkhlad noh jong i Bah Tynwald Dkhar ba long MDC saw term. La long MDC naduh 2003 haduh kane 2024 mynta. Ka mut saw term. Ba u la dei ruh uwei na ki MDC uba ïaineh beit bad ka party. Lada ka party ka don ha ka bor ne ka don ha ka liang pyrshah ruh, um ju kyrïah na ka party. Kata ka dei ka jinglong loyal ka jong Bah Tyn na ka party. Hooid kum u nongmihkhmat bad kum nongïalam u la long ruh u briew uba ïaineh, nga ong, bad u kumjuh ruh uba trei shitom na ka bynta ki paidbah jong constituency. Uba don ruh ka jingïohi jngai ha ka por ba u dang don ha District Council, wat la u la shim bynta ha kiba bun ki post, kum EM, Deputy CM, kum Chairman, kum CM ruh. U ju kren barabor kumno ban pynneh ïa ki riti ki dustur, bad khamtam ban wanrah ïa ki aiñ kiba pher ba pher ha ka jinglong nongïalam. Te ka long ka jingduh kaba khraw ruh khamtam ïa ki paidbah jong ka constituency. Ma u dei u briew ba ïajan bha bad ki paidbah, u briew ba jai jai, ba shisur, bym ju bun ktien. Hynrei wat la katta ruh teng teng hooid ha ka jinglong briew lehse ki lah ban don ki jingduna nangtai. Hynrei ki paidbah hi jong ka constituency ki ïeit bha ïa i. Ha jingshisha ki dang khmih lynti ba kane ka term mynta ruh ba in dang ïakhun ïa ka election. Te hynrei na ka daw jong ka jingshitom ha ka met ka jong i, naduh ka snem kaba la dep i la pynpaw ba in ym treh shuh ban ïaleh election, hynrei i ong kat nga dang lah ngan ïai trei na ka bynta ka party. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi phah ïa kane ka khubor sngewlem sha ki lok ki khun, ki bahaïing hasem baroh, ïa ki paidbah jong ka constituency hi baroh kawei, kiba la duh noh ïa une u nongïalam bakhraw uba ngi kum ka party ngi burom eh ïa u. Namar kum nga ong mynne, u long briew uba ïaineh bad ka party bad kumjuh ruh khamtam uba don ïa kata ka mynsiem ban shakri ïa ki paidbah. Ha ka por ba long CM namar ka dei ka por kaba lyngkot, ngi sngewthuh ba ka don ruh ka coalition ba EC ha tu ka por. Hooid, i la pyrshang na ka liang ka jong i kaba lah ka i ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Te hynrei namar ba ka por kaba lyngkot, wat la katta ruh ha i por ba lyngkot ki la don katto katne ki mat ti kiba i la leh ha ka por ba i long CM.